Presiden Jakam Bakhlia Paris Congress Committee ubah Vincent H. Pala. Ulang dua kajok pot kotong MP jok sen Congress Chalok Sabha. Ulang baka jingmi ke VVP banyak kon ya kene election Chalok Sabha. Kumulang mata ompala bermatai ya kebut jonu kan sim. Ndre ulang baya ke jengklan jok kon ke parti. Laban itu adin RTO Shwaka election. Ulang ru baka parti lalak ber itu ya ke jengklan ya trot ke parti ansalak bermatai ke parti kalahir Ramadan. Ni kadang lakum lu lembak berong mata. Baru ke parti kipen pau bagi klain dun. Ya ketika jengkeran lo angga ka arbitrik leber ka jekan du bakla hai kubor hari meledak pejalang jongki nang lam kesan kongres ke bukan lagi distrik bakam juru nagi blok. Election ni ngai baru-baru kamjutan ni kaba tikna ban job dan tikna ban rem kandun be gajing yakun. Tegajeng mi jong ka VPP keyboard jong no kan sim na try kan ni patla ban omenta ndang layat ha ground ndang layat sekisnong ki baper kandong lene hasor anong kandong lene hasor ni layat keleng-keleng ni sosok ini yo jiken kumbalo menta kidang su announce election but issue baga sim ka NPP ka sim ka UDP lene ka VPP kalong ki issue ki bakumno ki paiba ki sio kumno ngin sa posisyon yeladi na kermen ba ki paiba ki kin sosio to menakene meeting ke laong babon pengilek keleng ki paiba ki ong bande ke election NTC ke election MLA bat ke election MP ke yeter paiba ki sio to ki nong tabut jong Meghalaya ki sio to tegi don ro ki ba mkwa ban sio to ki don hi ki don ki sio to ki don hi de babon hi issues bagi paiba abang ilek keleng ki ong ba ki issues ba ka BPP ka sim kan manra ya ka song sngai ha ka Meghalaya lada ngin patkat ba ngila ban hap ka jo ka apot jong ka Manipur ngila ban hap ka jo ka apot ba kiwei state ban don ka communal differences mot ka jinge par ki jai benriu na kawai ka jai benriu bat kawai ka jai benriu te bobon hi benriu ba lai kendro ki ong bandai ha ka national te ka bah ban jit hi kongres andre ka demokrasi pimla ban ong tang ka jong jong wei le ni ar ka jing rai jong ki pai ba ka hok jang ki pai ba ban jit ka kum jingle jingi karmen ba baro ki candidate sa kene election ke banwan ki ba klain sudah namar ba ka NPP ka don ka bor ka BJP ka don ka bor ka UDP ki bon ki MLAs ki MDCs ki don ka bor te khamta makane ka sit chlong ki ya klain dur baro Hagaro Hills ro nga i ba ka BJP ro ka don ka C ka NPP lele ki don ka bor ki don kandrumut ki MLA ki don ka C andre ban pe ka ban sadal hi ka ngatrai ki candidate jongi ro un selek ba ka ro Hills kata ka jingi osnyo jongi ka jingi i jongi kumbo kalong ta